Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka seng Hynñiewtrep Youth Council, Sohiong Circle, ha ka 1 tarik mynta u bnai Jymmang 2019, ka la hiar leit jurip ïa ka jaka den um ha ka wah Reira, kaba don ha ka thaiñ Sohiong, ban tan ïa ka um sha ki lyngkha rep kiba don ha ka shnong Pyndeng Mawphlang, Pdeng Shnong, Wah Nongkseh, ter ter shaduh ka Lum Thangsksain, Umthlen bad kiwei de ki jaka ba marjan. Ka HYC ha ka jingjurip ïa kane ka projek ba la pyntrei naduh u snem 2006, ka la lap ba na ka jaka ba den ïa ka um ka biang bha. Hynrei ka um pat kam lah ban poi sha kine ki lyngkha rep namar ka jingtrei torti jong ki nongtrei. Halor kane ka HYC ka la dawa na ka tnat Water Resources jong ka sorkar jylla ba kan tuklar mardor ïa kane ka kam, khnang ba ka um kan poi sha ki lyngkha rep bad ba kan pynmyntoi ïa ki nongrep katkum ka jingthmu ha kaba wanrah ïa kane ka projek. U President ka HYC Sohiong Circle, u Bah Purning Star Shabong, ha ka jingkren bad ka Batesi TV, u la ong ba ka seng kan sa leit ïakynduh ruh ïa ki officer jong ka tnat Water Resources ban pan jingpynshai halor kane ka projek tan um. Tynti kein. Tynti te ka la ïa um kein ti ha kper ba ong ti bu spar chane pa dek kham da wan da. Mano chipor ka la ba wan te. Te chu ai ka la ja. Ka nam la ku rin ti man. Um ta ta di um ta sa le na chane ka la la lut na um. Ai kong ïa lai du chatai te nong da poi du chatai le te um la la. La ïoh lut te ne madan ro ka wei. Ta chatai, chatai de ka poi de tan tai ha sem sei ki mei irding de. Te mut kham poi kin sika ba mut tan de. Mpoi chip nang phang ma mpoi de. Ka sokut de ta la hyntai. Dai ta kan chim hyntai ta kan poi sa chip nang phang ke. Bu mut mu chim um kan. Ta chanei de poi de ta la hyntai chanei wa mpoi. Tre ngam nor tip, tre ngam nor tip ai. Ira da chu ai ta khmat bu ong long ta kan de ka long ngam nor da in tip. Du chatai phi ka la poi. Du chman bena la poi ku pai. Pai da poi du chatai. La du chatai pai la poi ta bu. Um da kham poi. Poi ta pai le. Te nang liang jong ngi ngi la shim khia mynta ka sngi ban leit jurip la kane ka jingujor jong ki paidbah ka long ba dei ne em. Hynrei mynne ngi la leit inspect, la leit jurip sha Tyllong. Te ngi i ba hangtei hapoh Tyllong ka jaka ka long ba biang, ka rukom den ka long ba biang, ka rukom tan ïa u paip ka long ba biang. Te ngi lyngngoh pat balei ba kane ka um bad sha kine ki jaka rep sawdong kam poi ka um. Te ngi peit mynne hangtei hapoh top ban supply. Hangtei ngi i ba ka jingthaw thurmur haduh kato ka long. Nga tharai na ka liang jong phi ruh phi la ïohi ïa kata. Te ka um katkum ka jingïohi jong ngi mynta ka um ka jingpoi ka um sha jaka rep ka long mei tang la kumno tang 2%. Te shaei kine ki 98% ki jah. Kane ka paw ba ka jingtrei torti jong kane ka office Water Resources ha ka jingshisha katkum ka jingmang jong ka sorkar. Haba la pynlut ka pisa na ka bynta ka jingmyntoi jong ki paidbah balei ka long kumne. Ngi buh ka jingkylli na ka liang jong ngi, ngi buh ka jingkylli ïa ka office, ïa ki engineer, balei ka long haduh katne. Na kaei ka daw ka long haduh katne. Te ngi kwah ban ïoh ka jingshai na ka liang ka office haba ïadei bad kane ka bynta. Na ka liang ka seng jong ngi hi, ka jingthmu kaba kham kongsan lane ki step kiba ngi donkam ban ïaid shakhmat ka long ba ngin pan jingpynshai na ka liang ka office ban pynshai halor kane. Katno ka la mang na ka bynta kane ka jingtrei. Bad sa kawei pat, na kaei ka daw kumba nga ong mynne, na kaei ka daw kam lah ban pyndep hok ïa ka kam ba la mang. Te kata hi, hynrei lada ym biang ka jingpynshai na ka liang ka office, na ka liang jong ngi ngin ïaid shakhmat ban wad ïa ka jingshisha bad ngi lah ruh ban dawa na ka sorkar ba kan shim action halor kane ka bynta ïa ki nongpeit ïa kane ka jaka trei. Ka jingmang jong ka sorkar ka long ban pynïoh ïa kaei ka jingdonkam ba ka shnong ka thaw kaba kin ïoh ban pyndonkam hok ïa ka khyndew ka shyiap ba kin rep kin ring. Te lei halor ka jingmang jong ka ka long ba la dep complete ïa kane namar ka jingsanction ïa ka ka long naduh 2006. Te ka 2006. Te nangta ka jingcomplete ïa ka la kumno kumno kan long hapoh ar snem mynta ter ter. Te hynrei pau se ka long ba kata ka pisa ïa contractor la dep ban pyllait lut. Te hynrei ito ki nongpeit pyrman la ki officer ki engineer kiba dei ban peit ïa kane hato ka complete, ka um ka poi ne em katkum ka jaka kaba ki la map. Hynrei kumba ngi i mynta, wat ki nala ki la dap da ki khyndew. Bad don hangne pat ba wat ka PWD ka cross ïa ka nala um. Te hynrei halor ba ïadei bad kane ruh kam don ei ei ka jingujor na ka liang ka office. Te hynrei ka paw shai ba kane ka jingmang ïa kane ka shu long ba kane ka sorkar ka shu pynsep ei ïa ka pisa khlem da don jingmyntoi ei ei. Ka long pynban kum ka kabu kamai jongno re jongno kaba kin pynsyrwa kai ka pisa tang ban ïoh ban trei. Kam shym la mut ba kane ka jingtrei ka long ba kan supply sha kine ki jaka ban ïoh ka jingmyntoi ki nongrep sha kine ki thaiñ nongkyndong, ban ai ka jingmyntoi kaba pura ïa ki. Hynrei bahut se mynta ka long pynban da kumne kaba shu sep ei hangto. Te hynrei na ka liang jong ngi ka seng, ha kine ki sngi ki ban wan ngi hap ban leit mih sha office, ngin kyntu ïa ki bor kiba dei khmih ba kin leh ei ei halor kane ka jingdonkam jong ki paidbah bad ka jingjia kumne. Te nalor kata, lada ka department kaba dei peit ïa kine kam leh ei ei, ngim banse ba ngin leit wat ki myntri sorkar kiba dei peit ïa kane. Te na ka liang jong ngi, ngi kyntu jur ïa ka department ka dei ban shim khia halor kane ka bynta khnang ba kan kyntu ïa ka roi ka par jong ka shnong ka thaw, namar ka rep ka riang ka dei u byllum jong ka imlang sahlang ha ki thaiñ nongkyndong. Hynrei lada ka long kumne, ka paw ba ka sorkar kam don ka jingkitkhlieh ïa ki nongrep sha kine ki thaiñ nongkyndong.